Kalalong shisha ka jing mentoy bet ka jing kerku ka bakraw ya ki pat ba nong shong shnong jang ko sning so lang hadian bikila yo ya ka jaka sum jaka sat pat ba ka bekerpang lani ka washing platform ka bla yo ling ba na ka scheme 15 finance grant jong ka KHADC jong usnam arja arpo hadu ajar puway ka bla penmang ha ka por ka jinglong MDC ka kong Magdalene S Molong ya kane ka washing platform la yo ban play pat ba no ha ka jan mi jong ka alterek risau arjar pusan ka blawan ban play hi de ka kong Magdalene S Maulong MBC barem jong ka umsning constituency ha ka jing don lang ki nong yalam shnong ki long ka mi bet ki nong shong shnong ha bakran ha kane ka sngi na ka liang ka kong Magdalene ka laong bawat la kam dan shu ha ka bor henry kan yai beteng ban ai ka jing shakri shu ki pat ba da ka ba ong ru ki kentien ban penne ya ka jing shakri kam dei than tang bandon ha ka bor henry ka bakong san ka jing shakri ka dei bandon ha ka do anot ne ka min siem jong ubreu ne ka breu ki bakwa ban shakri Hashwa ban play ka ni ka washing platform na kaliang ka shnong kla penlong shwai ka jing pen khut shnong ka blas dang na do ka por khandai bjemin stam tad hado bala dam kabala mi rente banil shim benta hakane ka jingpen khut shnong da ki pat ba no shong shnong ki bla pen khut ya baro ki saudong sa kun ja ka shnong bat kum jo ki linti ki surok shnong kabalong ru kum ka jing shim benta lang ha ka jing rakhe kan maudon buram ya ka ling khut sngi kha ka bashis pa san pen rusnam jong ukpa kari india Mahatma Gandhi kabla ju rakhe haman la ka artarik ubnai risau Mahatma Gandhi hakaba borok gawe ga selak jong ke India di tudan buram mi di kasni berkamtam mangi kaunting tahun robar gawe ni don ka jing angnot berpen khoj malu nam jobai Oktober hang arterik mau ya Mahatma Gandhi bat berpen khoj snong di tau jong di saudong sapun jong nam ting tam robar mi gawe na du khnai baje mistep bat lai mi pai ba baro aman bidong i kubak la trejtom la pusuk ha kan di snong ka tau dingi thì cũng đây chibon ya rubai snong bukan sofa but sometime ikomang kegene ka scheme ko PE kede ka construction of washing platform kom bathroom kabut jika sajjan jika basum basai jong gi tulung gi kena kelong pai kelong kemi sometime kelong kemi ki besyong basa kene ka dong jingi akaba la pentre la ne la penyai daga KHADC akaba ka sanction jong kene ka among ko balai ikomang Kebalapo amte kelong lailak laipo hajar tengkan. Jong usnam hajar arpo hajar puwe. Te kudai sibun ni ko. Kane kasni kade yu kasni kaba iyo ban pen khuit ya kasnong ka thau ka jongi hi baro kawe kasnong jongi hane hapo kadong kaba ni song isa menta. Te nadap da kajing so kemen ka bakrau bang iyo kalat bang iyo kane ka building mo kane ka jaka mansina jaka sajai Ndrei borok si kata kaslong ujungi kadi kaslong ke ba jinjar ba ka ba mumdi Ndrei menta da kajing yo kilat kelenti lengba nadu kopor tu MLA jungi ba Jason ibala ai kaskim ini wala na day makna da ka JJM Ndrei ila ai pat da kajing perkiran kajung ini la yo da ka fight kiba kibahe katum kajing bu estimate nagapi ci yo kabarit ndrei lengba ka jinyarap ka jumi ilala ban penyo dang upai ibahe ban nilayo ka ka papuhu pahai hangne ka sinong jongi ban nilayo ka ladru ban sina ya kane ka washing platform lengba ki tolong kiba yo ban lengba ka ne ka JJM ka ba ringkat maka JJM yo ban continue lang habai dei bakane ka kau ke bang iyo ban ya sajjan menta kasni kumba lamat phang ibabu menne ila pisngo baka de washing platform snow tenat mo hakipot belanda pun kata ke MDC ya kaba ibu ibaret Henry kaba pirung ka snong pila ya pisngo lem yanga la pasiaw lem yanga ngasong kemen pada ba ngalayo ban kene yala ka kti ban bayo ban ai ka skim tam ka bayade bat ka kwat ka khia ka kuit ka suba ka jingbet ka jingbiang mo jong kinong shong di piru kung kinong shong ki ba ki beron hajan senda ngasuban ong
kamram kadai kajong piwe ban ri ban sumar melek kuat ita hooi kamram kajong ni tilong ban IT gan kasi handai kani kadai kanong kenti kajong pi na kamta kasnong katao wat ki pateng ki ban wan ru kinyo ban pendon kam ban ni smo thu shai ba kabong tanggalan ti singkien ka badon kam dingi don kam yak umbam ko umbi ka ban sum pat kumu kumtai mo pat ngangit scam hiru lingba kekti ka basbun lingba ka jing ka shan bor jong irang ba snong kinong yalam snong kilong kemi be kilong pa ki ba i ngasyo ba niru irang don kam hiru ban pek ki babun kiliang wat lada boong ikong mang indan shu hakabor hindray kan mau ka way hidon ban kersyan iwe mo nilong ki Kurdistan kung bangi jiong ninong ban pethan ki ke ibarok khot nilingi don kam ban kit ya ka lingkor jok kajing syakri kam dei ban ong bakiden don hakabor wat ki haban tre kajing syakri ka dei ban don hakadok nu jung brio lani ka brio ladang ngimla ban kular ka bahe andai ibarit kam mo nasngo bangi de ban ai ka ti kamon ka di kadiang met bat mensim bat ngasuban ong ngalong ka badon boktam Kabadon ki bafun mene yang akong mak sunu kilai ngo nga solang so tanda bigi long kemi bigi nong song sinom hikan maulem yang aku blay shibun ngamdan ai ban ayati tang ka jing duai ka jing kerku kerdo ka jing kit bok yang ni fi baro blay shibun tang ka jing duai mar kalian ya ai para ngi blay nang kerku pa ci sendon ngayo ban pleno ikan ka washing platform bala sanction ngata hasilnya setuan mes so blay shibun